Kading kabala bam do ya kawe ka Ïing Shillong Ïing sao ka bahap hapo Mawhati Riboy district kala bam do ya baro ki jingdan jing embat kani ka jingja kala ja haka arpusau tri ya yong araja arpusau haka por prashtang e min kani ka Ïing kadi jong ka kong ID mon lang sadam ka baron sau ngot ki Khun ar ngot ki Khun senrang bat ar ngot ki Khun kan thai bari Khun khat do idang don tang lai snam karta kani ka long Ïing kala Lait Thaw na ka jingman sao ba ka jingja ba sungsi na ka jingkloi upara marjan ban yarap yaki hinrei Lait no ki Khun miao bat so ki bala ingkhong haka jingyo ban yakran bat ka kong ID mon lang sadam lala ban sungu tho ya ka jing sungsi ba ka jing sungu diaw man siam na mar ka khlamla ban batai ya ka daw ba kumno ka Ïing ka Ïing na mar ka dang don sha kadbana kalyang Khun ba ar jong ka badang pras nam karta ule thu bola persyang ban the hinrei na mar ka jingklang jong ka ding sham la ban pelip Syabangan lei cha ala iga jang ala pelip kading syabangan lei cha kedang ala lei cha pati dang lawan de kading kalame antip sore kalong no kami no namar kaya jar palat kaying bat ka ding te tharai kami ding kata kapo idon haying ki Atiar haying namar syabangan lei cha ala pentia haying ala khang kaying te syong hakapar ba me kading te la don te iba ba syong marjan ying te la yarap na te la palai im na ya te ki Khun jonga Itahi la pelip ya kading pelip ya kading barid dere ka balame tu te pelip ya ta kading badan ta apli kape la sujum namar baka he palat kala er Atiar ka we mio sure paro la dulut kat ki badan Ïing la dulut mio sure saungut ki Khun kan thai senrang arngut kan thai ngot senrang I bahedu idon khandai snem I barid don iba ari don prasnem ba Lai don sansnem iba sau don lai snem titang iba nangkong ile skor try kala poi try seki reulak te baro ke jumlut ni ke Ïing bat ke bala don gitiar ke bala thit mai menswa kila lut kila dulut namar ngiyo sore ka weiwa baro ngila dulun Kun ba Ngiju syat jing baman lah kasngi. Hatu ngila aju perkat bah. Kabam kabang bam katain ya kamet jungi. Mai ngiju bam ya kini kiju kijing baman lah kasngi. Balik kene kajing kelimenta. Katua kadukan ration bapen yai ubah raju. Uya tu yang ah. Nrai man kapor nyem juyo ai kajing bam ki batai kamet. Ki balong kadaw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat. Ba, kumnungan lai nak kini kijing stom. Kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro pila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngidan yu kau 45 pabyang bhabat ngi. Mai, uni kau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun ka fortification jong kau kandum kata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Dei Khun. Dan jinga pher la da dei ha karukam bu ni rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum ju ru la shet ya uni yu kau. Kum ta. Dia Khun. Ka jingbang ba ai ka kwat ka kya. Bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi. Hatu dang dan ki jingbang ba kham ba ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka ba dei sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya